Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo Riewlum, ki em news nam tam, ya kitu ba shong morwai, ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Nah, kertang komplit. Tempat jing em jong ma, incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Seng All Achik Youth Federation Central Executive Board kala kentu ye ki bor badai pet ba kimdai ban ailat ye ki brio ki bamdai ki Riewlum ba kini shimbenta ha ka jing Thep board ha ka ni ka election MDC ka ban salong ha Garo Hills Autonomous District Council bat kani ka Seng kala ong ba ka District Council ka dai ka bala thau na ka benta ban a jingeda kerpang ya ki Riewlum ki badai ki trajela ya ka ba ka penkup bor da ka kernet ka banrio jongkariti sensyar kari. Ha ka keruak kubor, u presiden ka AAYF, u rikam pi marang, u laong balathau ya ka district council ha ka khatsau tarik u yayong khat khandai spa san puar. Da ka jingtemu banyada ya ka khandau ka syam, ka kolshor bat ka jinglong tenrai jong ki Garo. Kani ka Seng kala ong, baki brio kibam day ki Riewlum, kila yo bani simenta ha ka election MDC, bat kani ka jingle ka long ka babian. Kala Dawa badai ban wengno ya ka kerteng jong ki kertong ki bamdai ki Riewlum bat omdai ru ban Shah ya ki bamdai ki Riewlum bakin Thep vote.